Kaningade ko All India Radio Shillong ki khubor ban pule du Elma Arwar. Kimat bakongsan jong ki khubor manda ka step kan nyaw tarik uyayong kilong. Keo ka jingyo ya COVID-19 hakari India syaka sahajan ruf nyongun. Pentip umentri rang badu kari Narendra Modi bakari India kadai ko wei nekiri haka perthai ban simkhia yo khnyang jingpang COVID-19. Rai ka kanhon ki menteri ka sarkar Meghalaya ban beteng ka khang school bat ki wei ki jaka pule hado ka lai phau tarik mentau banai bat kentu umentri rang ba ka Mizoram ki pat ba ban kilan met ha ka ne ka lockdown jong kari ki khubor ki babnya hadu enrus pa khandai fulai ngut ki breu ki layo yo COVID-19 tang hapo ka ne ka arp saw kunta hakari India ka bala penpoi syaki sawajan ref nyongut ki layo yo ne khnyang jingpang hakari katanat health and family welfare jong kari ka layo thu baladon hadu aspa khandai pu arngut ki bala kot bat sispa khandai ngut ki layam na ka jingpor khnyang jingpang COVID-19 hakari India boro ko wei ka Indian Council of Medical Research ne ka ICMR kala pintip ru bakladon hadu prap khandai haja sanspa life saw ki sampel ki bla phates shosho ka ICMR kala menjor ru ya shispa life nurutli ki lab jong sarkar ba lightly ki collection center ban test ya COVID-19 ha ga ju por ka ICMR kala boru ya san nurutli ki private lab na ka benta ban test ya COVID-19 ka khubor ka pentip ru baladon hadu aspa nyop sautli ki desek hakari India ki bala shakta na khnyang jimpang COVID-19 Menteri rang badu kari Narendra Modi hinan kasngi uloong bakari India kadai kawai na kiri jong kaperthai kabas ngothu ya kajingma jong COVID-19 bakabla simkhiaru banjakun persya ya uni khnyang umudi uloong ru bakari India kalalong kanuksa ya kiwei pat kiri na kabenta banjakun ya uni khnyang jingpang COVID-19 une menteri rang badu kari ulayathu bakari India kasim kawai pakawai kasenjam ban pentingna ba baro kini kisenjam kidi ban poi sabaro kinong India umudi uloong ru bak sarkar kini kepentingan bagi sarkar jela kidi banyasnok tilang bat kanu karai bagi sim kidi banyarai lang bat kiri usampang Narendra Modi ulah pentip ru ba kari baro kowe kayatli banjob ya uni khnyang jingpang COVID-19 umudi ulah ongru ba baro kilingo bakari kepadon hadu sispa life folklore ngut kinong song kipin i ya kejinglang renti hakani ko hukum lockdown jongkari ha Tripura ka wei kalong keme ka ba South Sansnam kerta ka layo COVID-19 hinan kisni kane kalong keme ka dei na Gokul Nagar ha Udaipur jongka Gomati desing Menteri rang ba ka jela Tripura Ubiplap Kumar Dev lemba ka tweet ula kentu ikipat ba bakim dei ban septieng dei kedei baik ban syong hayeng kat ba ka sarkar jela kadang ajing sumar ya ini long keme nagalyang State Surveillance Officer Dr. Deep Kumar Dev Barma ula pentip hakilap thai kubor baya ini long keme la ajing sumar ha Agartala Government Medical College bat GBP Hospital kali kalong keme ketika bawan negauti dakarel haka khatla tadi ulber mentausnem haka juga port udesik magistrate jongka West Tripura Dr. Sandeep Namdo Mahatme ulakan tu yaki rapid response team ban kinpun kre yaki list jong kito ki bayak kendu yakane kalong keme la kalong yaki doktor kinos newat ki bahiyeng bahasem jongkaru Kedekot ke NCC jong ke Shillong Group kila yarap ya ke Civil Administration ba ya ki pulit ha ki kamba pher banyakun persya yo khnyang jingpang coronavirus kini kedekot ke NCC ha Shillong kila yarap ya ki pulit banpet ya ke jingai para breu ha kapor bade marba mardi bat ka jingai khauroshan u brigadier PM Bali ula pentip bakani kedai ka kam ka baningkong bala yarap de kedekot ke NCC hadin bakila yo jingi kai shwa na ki pulit kini kedekot ke NCC kila yo ru ya ki PPE ne ki personal protective equipment na kipulit haswa bakinyarap ya kipulit ha kibenta bopher jong kanong ba ladan palat aspa ngut ki senior division cadet kiblayo kibala khatpas nem shrong kiblayarap ya ke civil administration bat kipulit hanong ba Shillong ka Shillong Muslim Union kalarai penumpelong ibadat ha ki masjid ne zi erat ha ki Jakarta breu na kadaw jong klam COVID-19 kabalong ke jimbot renti ya ke jimbutha jong ke district administration halor ke social distancing ne ke jinga para breu bat ke jinga lumpat ba ka Shillong Muslim Union kala kenturu ya ki pat rungit muslim bakin dei ban mi ne yeng ban rekhe ya ke le nyam syap ibarat ha khandai tarik uyayong mentaus nem hele kala ajemut bakin le ya ke ne le nyam halayeng kini khubor ki wan shiphi na All India Radio Shillong
Menteri nang ba kejala Mizoram uzora thamga ula kentui kipat ba bekin penangkam ya kapor jong ka lockdown ne ka hukum songyeng jong sarkar kimi da ka bakilan met ban penkhlan ya ka bormet ka bolong pat ka jimentoy ban ya khun ya ka jingpang katolong khubor ka thuru ba ka tana sports and youth affairs jong kejala Mizoram kala sim ya senjam ban penslori ya kipat ba ban kilan met ban penmi ru ya ki fitness program na ka benda kini ki artway singi jong ka lockdown na yang ulat kejala Mizoram ru UPS Ridharan Pilai ula kentu lang ya kipat ba ban met ban khnang banyo ya kokot kya Shusho Menteri Katamat Ilaka jong Mizoram Robert Romaya Royte uloong baka jala Mizoram kanong kanuksa ya kapertay ha kani ka lockdown kipat ba da ka jingkilan met kinong kipakot kipakya ka kinhun menteri jong ka sarkar jala Meghalaya hanin kasngi kalayak klen ha ka jingalang ya ka jinglong jingman jong ka jala Meghalaya nakaklam COVID-19 usumbot menteri rang ba ka jala Meghalaya uba prestun tinsong ulay thu ba kiskul bat kiway ki jaka puli on beteng ban khang hadu ka life hotarik menta ubnai ba ya ka ne ka ju on sapet biang ya ka jinglong jingman jong COVID-19 ha ka than sete lamingi boro kawai ka kinhun ki menteri kala rai ru ban sha ikinong rep ba kinni rep no henai kedai pat ban bot renti ya ki kendon jong ka ka kot kya uba prestun wala pentip ru baki yo ba shisen chiteo on sha ban pleno haringkat baki kendon bat kinong tei sarkar ke di penwan traino hadian khatsan terik mentau benai uba prestun wala thu ru bakin sha no banyak ki kali private berkunjung ru kerung kami nak kawai kata sek syaki pat on sha lang no bat kajing perking ka ba ompat sha kedai kerung kami nak kawai ke jela sha kawai pan uba prestun wala pentip ru baka kam jong ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guaranteed Act lembar kiwi ki kam kila basdang no so uba prestun wala kerpat ya kitu ki araja sispa khandai pu arngut ki bawan ki badang don sabar jela bakin sa swa syaki jaka ki baki don tat hadu bandakut uni ubnai ha asam apo kini ki arp saw kenta umpat don iwe ru banyo yo COVID-19 kuman chupin kemau ka asam kala don hadu afn rengut ki blayo yo COVID-19 bat ka jinglong jingman jo ka kot ka khia jong kini ki afn rengut ka long ka biang ha ka jo ka pol ka asam kadon hadu khat li ki case ki bladep register halo ka jingpin sa phriang ye ki khubor thok saphang uknyang jingpang COVID-19 tat hadu ka santerik mentau banai ki pulit ki lakem ya nyomot ki blapun sa phriang ye ki khubor thok nagalian ka office jong director general jong ka north east zone bat ka Ministry of Information and Broadcasting lembar ka State Information and Public Relations Department kimpit ngor bahaya ki khubor thok lakalong haki media ni social media bat kan simkhia baru banyada nagajing pun seprang ya ki khubor thok ka sarkar Assam kan persyang ban ai no daki entry permit system syakito ki beli ki bala sakut syaki wepat ki jela nakadaw jong ka lockdown menteri ka koit ka khia jong ka Assam Hemanta Biswa Sarma ulai thu bakani ka entry permit system ka long ban pet ya ka jingrung jong ki beli syaki jela ki bamenta ki dang sakut syaki we ki jela nakadaw jong ka lockdown Hemanta ula pentip ru bak sarkar Assam kan sedang no da ka website ha ka ba ki beli ki la ban apply ki entry pass hadin ka jungkut no jong ka lockdown menteri ka koit ka khia jong ka Assam ula kenturu ya kinong tre sarkar bakin al jingrap ya kibadon kam hok hakum kani kapor Hemanta ula kentu ya kinong tre grade 4 bakin basaba ya ki lightly ki longyeng kinong tre grade 3 kin basaba ya santili ki longyeng kat baki he officer bat ki menteri sarkar kinyarap ya shipotli ki longyeng Hemanta ula pentip ru basyan ka jela Assam kan sa poishu ki PPE ne ki personal protective equipment bat kataru hadu san hajar tili ki PPE ki nong penya jong ka biological park itanagal kila simyak sinjam ban pikir ba banyada yak naitli ki khla ki badon hakani kapak hadin ba uwei khla USA ula test positive na khnyang jimpang COVID-19 uraya flago unong pet jong ka biological park ha itanagar ula ong banado pala pentre kam ya ka lockdown hakari kinong penya zu kilabo ya ki kindon ki ba e ba ya kinong tre ga zu bakimla banlet sya kani kapak Kato ki khubor ki lakot ki bawan shapi na ka studio jong ko All India Radio Shillong but sakin dia pon min se so but ka Delhi station na ka banda ki khubor haktin khas ha ka tin Hindi ha ka por pravje but ki khubor haktin pharang ha ka por prashtan kane ga dei ko All India Radio Shillong